syat kin selain unewe ubrio nadian jong kategawe ka pulit kin thei kat ba maka kadang moja kapet ya ka jing syat wangala dance kane ka jing syat bi an ka jing syat klamrain na unewe ubrio layo ban ring video ya kane ka jing le jong u ban menta kane ka video jong u kala sapriang viral bha haki social media ba pher halor kane ka jing le ju ne ubrio ki pai ba bon chaka than garo kilayar khe kilaya moja kapet ya kane ka jing syat chutia ka jing syat kin slen jong une ubrio na den jong ka tai ka pulet meghalaya ka pulet kin thai halor kane ka jing jia simla tip hangno ka jaka kane ka wangala dance la long hendai la shu sapriang bai kene ka video ha social media bat ki pai ba kilaya rakhe kilaya comment dak ba ki ong ba une ude sha ubre uba satar bat ubam salia bat ubam le ran Ha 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 ha!